Ka jingpule na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa. Na ka bynta ka Sion ngan ym sngap jar, bad na ka bynta ka Jerusalem ngan ym shongthait, haduh ba ka jingpynksan jong ka kan da tyngshaiñ kum ka jingshai, bad ka jingpynim jong ka kan da thaba khlek kum ka sharak kaba meh. Ki jaitbynriew kin sa ïohi ïa ka jingpynksan jong pha, bad ki syiem baroh ïa ka burom jong pha, bad yn sa khot ïa pha da ka kyrteng bathymmai, ïa kaba ka shyntur jong U Trai hi kan sa jer. Phan sa long ka pansniat kaba phyrnai ha ka kti U Trai, bad ka pansniat syiem ha ka kti U Blei jong pha. Yn ym sin shuh ïa pha ka ranglieh, bad ïa ka ri jong pha yn ym khot shuh kaba kynjah, hynrei yn sa ai kyrteng ïa pha ka jingkmen jong nga kan don ha ka. Bad ïa ka ri jong pha kaba la poi kha, naba U Trai u la sngewkmen ha pha, bad ïa ka ri jong pha yn sa ïa pynpoi kha. Kumba u samla u ïa pynpoi kha bad ka thei sati, kumta ruh ki khun shynrang jong pha kin sa kam kynti ïa pha. Bad kumba u nongleit kurim u sngewkmen ha la ka nongleit kurim, kumta ruh U Blei jong pha un sa sngewkmen ha pha. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus apostol sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, don ki sap bapher bapher, hynrei u juh u Mynsiem. Ki don ki kam shakri bapher bapher, hynrei u juh U Trai. Bad don ki jingtrei bapher bapher, hynrei u juh U Blei, uba pyntreikam ïa ki kam baroh ha man la u briew. Ha uwei pa uwei u briew la ai ïa ka jingpynpaw u Mynsiem na ka bynta ka jingbhalang. Ha uwei la ai lyngba u Mynsiem ïa ka ktien ka jingstad, bad ha uwei pat la ai ïa ka ktien jong ka jingtip da u juh hi u Mynsiem. Ha uwei pat la ai ïa ka jingngeit da u juh u Mynsiem, ha uwei pat la ai ïa ka jingaiei ban pynkhiah da uwei hi u Mynsiem. Ha uwei pat ïa ka bor ban leh ki kam phylla, ha uwei pat ïa ka jingïathuhlypa. Ha uwei pat ïa ka jingnang ban pynïapher ïa ki mynsiem, ha uwei pat ka jingnang ïa ki ktien ki thylliej bapher bapher. Ha uwei pat ïa ka jingnang ban batai ïa ki ktien ki thylliej. Ïa kine baroh la pyntreikam da uwei bad u juh u Mynsiem, uba la sam ïa ki ha uwei pa uwei katba u mon. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis. Ha kata ka por la don ka jingkyntiew kurim ha ka shnong Kana ha Galilea, bad ka kmie U Jisu ka la don hangta. Ïa U Jisu lem bad ki synran jong u ruh la khot sngewbha sha kata ka jingkyntiew kurim. Haba ka waiñ ka la lut noh, ka kmie U Jisu ka la ong ha u, "Kim don waiñ shuh." Bad U Jisu u la ong ha ka, "Balei phi khuslai ïa kata mei? Kam pat poi ka ïa jong nga." Ka kmie jong u ka la bthah ha ki shakri, "Sa leh katba u ong ïa phi." Te ki la don hynriew tylli ki khrah um kiba da ki maw, na ka bynta ki riti jingpynkhuid jong ki Jiw, kiba ngem uwei uwei kumba 10, 20 phiang. U Jisu u la ong ha ki, "To pyndap ïa kine ki khrah da ka um." Ki la pyndap shoiñ ïa ki. Nangta u la ong ha ki, "Mynta tong khyndiat bad rah ïa ka sha u rangbah jingkhawai." Kumta ki la rah ïa ka sha u. Haba u rangbah jingkhawai u la mad ïa kata ka um kaba la kylla waiñ, bad um shym tip nangno la wanrah ïa ka, hynrei ki shakri kiba la tong ïa kata ka um ki la tip. Uta u rangbah jingkhawai u la khot ïa u nongleit kurim bad u la ong ha u, "U briew baroh u ai shuwa ïa ka waiñ kaba bha, bad ynda ki nongshong bam ki la ïadih bha, u sa ai da kaba kham poh dor. Hynrei ma phi, phi la tyngkai kaba bha tam haduh mynta." Ïa kane ka dak kaba nyngkong na ki dak ki shin jong u, U Jisu u la leh ha Kana ha Galilea, bad u la pynpaw ïa ka burom jong u, bad ki synran jong u ki la ngeit ha u. Kane ka Gospel jong U Trai.